Kani-kani ka Akashwani Shillong ka khubor ban puliru Elma Arwar. Kimat ba kongsan jong ka khubor menta ka step kan ru tarik unai lor kilong. Shimbenta umintirang badu kari unarin Ramodi ha ka jingelang bat umintirang badu kari Singapore ulauran suang ha ri Singapore. Banyak ren ya kimat ban tengkhan syu ya ka jingedai ha pedeng kini ki ari. Yo pedang ubabu everlasting pingrop ya ka khusnam National Teachers Award Arajar Apsau na ka Presiden Jonggari ka Draupadi Murmu. Pentip umintirang ba ka jela ukon rat kesang ma ba ka sarkar jela kala thau ya ka district level committee ban pet ya ki kam ki bede bo udrok bat ka jing pentrikam ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Act Arajar Khatnrio haringkat bat kari barokawai Rakhi ka jela Meghalaya ya ka sngi kerpang kinong hikai ni ka Teachers Day bat penpau u President jong ka adok gre bat Dobanggal non-government LP school ya ka jing sngodio halor ka jinglong jingman jong ka Dobanggal non-government LP school ka khubor ka babnya. Umintirang badu kari unarin Ramudi ulalek sa Singapore na kabenda asngi banya shimbenta ha ka jingelang bat umintirang badu kari Singapore ulauran suang ha ka jingelang kablalong hinin singi kini balo armut ki mintirang badu jong kini ki ari kilayakran nya bon ki phang ki bakin thup ya ka jingpen khlan jong ka jingere parlok ha pedeng kini ki ari bat banra ya ka jingetre ha pedeng kini ki ari habun kiliang unarin Ramudi ha ba ajingkran ha kini ka jingelang ulong bakari Singapore kambe tangkari kabadon ya ka jingere parlok kabaya jan bakari India henrei kala longru ka nuksan na kabenta bun kiri khamtam kitu ki bala kham kiu ha ka yo ka kon shusho unarin Ramudi ulong ru ba ka sarkar India ka kwa ban pelong ya bun kinong ba ha kari kum ka Singapore bat ula pen paru ya ka jingkemen bakini ki ari ki trelang banya pen kiu markeliang Ubabu everlasting pengrop ubre u principal jong Keminken Christian Higher Secondary School jong Gariboy District Meghalaya ulay priang ya khusnam National Teachers Award na ka President jong Gari ka Draupadi Murmu ha ka program ka blalong hinin kesngi hanong ba New Delhi. Laban kudaw ba ubabu everlasting pengrop ude uwe na kinong hikay na ki prapo arngut kinong hikay jong Gari ka balayo priang ya ka ni khusnam National Teachers Award mentaw snam Arajar Arpsaw. Laban kudaw ru ba ubabu everlasting pengrop yo ya kani ka khusnam kerpang na ka jingno sinyang ka jong u hakikam ai jingi kai bat ban penkiu ya kari borokwe uneu principal jong Keminken Christian Higher Secondary School ula treshtom na ka benda ka school improvement plan bat khamtam banyerap ya ki khela school ki badon kam bha ya ki jingirap ki bakerpang ha kaliang kapuli kaputhi Umintirang ba ka jela ukonat kesang ma ula pentip ba ka sarkar jela kala thau ya ka district level committee ban pet ya ki kam ka bayadei bat udrok bat kumju ru ya ka jingpen trikam ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Act ni ke MRSSA Arajar Khanriu habakran bagilap thai khubor uni umintirang ba ka jela Meghalaya ula tu ba ka sarkar jela kala thau ya ka committee ha ka district level da ka ba on sedang shwan na Shillong tura bat jowai khnang bala ban pet ya ka jing khamtam ha ka Rebu udrok lemru bat ki rehab center lem bat ki we na markane ka jing ka bahap banya trelang na baro kiliang kum shibenta ban ajing kesan lem bat kilat jing yarap sya ki nong tre sarkar la ki klat no ne ki pang ki shitom ne ki kendo ya ki no ki jingja ki basngosi ka kenhun menteri jong sarkar jela Assam kalapan bala ya ka comprehensive insurance policy na kabenta baro kinong tre sarkar jong gani ka jela kani ka scheme ka bathamai kan ajing rap ya kinong tre sarkar da ka no premium cost la raja ba ki khlat no ne haba ki pang ni shitom ya gani ka rai la shim ha ka jingelang jong ka kenhun menteri jong sarkar jela Assam hapo ka jingpinya jong umenteri rang ba kani ka jela Himanta Biswa Sarma hapo jong gani ka policy kinong tre sarkar kinyo shipolak tingka ka life insurance scheme balada day bakiklat no ka jingsew kan kiyo syak shiklur tingka kani ka policy kan airu ya ka disability scheme sya kinong tay sarkar ha ka ba ka total disability kanong shiklur bat ka partial disability kanong prapolak tingka Usembut mentirang ba ka jela ubas niya balangdar ulapha da ka sithi ni ka legal notice siya UMP barim bat President ka Meghalaya Pradesh Congress Committee uba Vincent Pala hakaba ula dawa ba uday ban siw ya ka bayi minran khmat ka balong shispa klor tingka bat ban palmap klembo kendon halor ka jingken ho persya ya uba sngo balangdar laban kedo ba uba Vincent Pala ula keno ba uba sngo balangdar uday unong ai khatin jong kaseng BJP bat ka kenhun RSS lembat kiwe ki jingken
kan tho ya kani ka shithi ne ka defamation notice lapha sha uba Vincent H Pala da ki Mukhtiar jong uba sngo balang dar ha ka sngi balang jong ka tayo kani ka ka Akashwani Shillong ka bolam shipi ya ka khubor Haringkat bakari barokaway ka jela Meghalaya ru hinin kasngi ka larakhe ya kasngi burom ya kinong hikay ne ka Teachers Day. Kani ka Teachers Day ka ban rupulay kabalalong ha ususotham auditorium Shillong lawan bansak hilang da umintri rang ba ka jela ukonrat ke sangma. Haba ay jingkran ha ni kasngi na kaliang ukonrat ke sangma ulapan pau ya ka jings ngongu ka pakraw ya baro kinong hikay halor ka jingno sinyang ka basikat day ka jongki ban sandur ya kalaway jongkari. Une umintri rang ba ka jela ula ay khublay ru ya baro kinong hikay balemba ki jing treshtom ki jongki ki jing yaisha ki jongki lemba ka jing start ka bakidon kilala ban sandur ya ki khina school ha ka ba kini ki khina school hadian habut kin salong kalaway jong ka jela bat kumju ru jongkari baro kaway U Albert Mumin ubre u President jong ka adokre bat Dobanggal non-government lower primary school lemba kecing kren ke jong u bat kilat patai khubor ula penpau ya kecing smosi ke bakrau halor kecing long jiman jong ka school Dobanggal non-government lower primary school U Albert Mumin ulayat ho bakane ke school ke badan hakar kuta constituency ke badan South Hungut ki kena school kelaya kendo ya buon kecing namar kecing jot rathai jong ka school ke bala pelong sendan babun ne ki khina school ki haban pep school khamtam ha ka poslap namar ka jingpei ka tulum school ka jingjot ki kinro school bat ka jingpat ki jingkhang bat ka jingkhang yin bat ka ne ka jinglong jingman jong ka school kala penlong ki khina school bakindo ya ki jingkai ki bakkerpang ki jongki ha ka school ka balong kalawai na ka benta ka jongki Ka sorkar pedeng sian kan sesdang ya ke yau di retail jong upiat ha ka dor ke balabu kerpang ni subsidized rate ke banong lai pusan tingka si kilo lemba ki mobile vans bat ki NCCF retail shop hanong bat New Delhi lemba la ki wei ki national capital jong kathan la ban kedo bo menteri ke sorkar pedeng badai pet ya katnat consumer affairs food and public distribution uprala jushi un supply ya ke jing di retail ya upiat ha Krishi Bhawan hanong bat New Delhi menta kesngi kani kayo kadon jingthmu ban pinkiw ya kinong pinmi piat na kaliang kathan bat kumjuru ban pelat na ka jingkiw dor ba kha jong upiat hakari kani ka jingthmu kalong ru ban ajimen to ya kinong thet da ka ba on ailat ya ki ban jit ya ki jing thet ya uni ujat jingbam ubalong shibanda ha ka jing em ka jongki la ban ka ru ba ka jingdi ya upiat lemba ki mobile van kanlong ha ki lai pu pratli ki jaka ki bakanthub ha Krishi Bhawan NCUI complex Rajiv Chowk Metro Station, Patel Chowk Station, CGO, bat katukat ni kibenta jong ka Noida bat Ghaziabad. Umentri ang ba kajala Assam Himanta Biswa Sarma hakasngi balang jong katayo ula pentip ba kajala Assam siyan kan sayo ya katach hotel kabalay kawa ontay hakatata semiconductor plan kabadon Hajagi Road Assam kajing thumu jong kasarkar jala bantay ya kani katach hotel hakani kajala kalong bakakwa ban ay kajing syakri kabakpakan nakabanta kitu ki he officer bat ki industrialist ki bathumu banwan siya kani katata semiconductor plan kabadon Hajagi Road Assam susyo ka khubor kapentip ru ba kasarkar jala Assam kala ay jiminjur ban simway ya kajaka ban riu ekar jong ke Hindustan Paper Corporation Limited kabom tre kamshu menta siya kabarat kabadon ha kabenta siya te jong ke National Highway ni surok ba lai punyo siya ke Indian Hotels Company Limited Ka program ka baasngi halor kapang bala kerteng promotion of millets production in India lapenlong da ka Northeastern Regional Agriculture Marketing Corporation ni niramak kabadai ka Central Public Sector Enterprise kabahap apo ka jingpet jong katnat development of Northeastern Region ni Donor jong sarkar pedeng kalasnang hinin kasngi Hameglia Rongali Bihu Auditorium hanong bachelong ka jingtmu jong kani ka program kolong ban ajing hikay ban pins ngothu ya kinong rep halor ka jimentoy kibayo na ka jingtung ya ukray lembat kilat kamay kaji na kajingpenmi ya une ujat jingtung. Kato ka hubar kalakut kabawan chapi na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sakin diat pon ngin saya so bat ka Delhi station na kabanda ka hubar hakatin Hindi bat bot pat sa hubar hakatin pareng. Kani kadai ka Akashwani Shillong.